Ïa u virus ruh tieng, ïa ka tika ruh tieng. Sa katno keiñ ngin ïa im kumne? Ai ïa ka tika Covid-19. Kano ïakhun pyrshah ïa kane ka khlam? Paidbah, mar shu ïohi da ka jingjia, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw haduh katta katta. Ba u ïa u briew ba la dep ban pyndem wait, ba la long socialize ïa lade. Hynrei na ka liang jong ka sorkar ka ai ban ïa kum katu ka hukum, kat haduh ban wan set ïa u briew na ba thiah shiteng miet shiteng synñia ha ka por 3 baje mynstep. Bad nalor kata ruh ka nongrim kaba ki ïeng ka long hana ba u don kti ha ki artylli ki jaka ban pynbthei bom, kum hapoh Khliehriat bad ïa katai kaba don kaba da shu jia shen hangtai hapoh Laitumkhrah. Bad hynrei ki khlem batai pat ruh ha kano ka rukom u don bynta lang. Kane ka long pyrshah ïa ka aiñ bad ka long pyrshah ïa ka jingshisha baroh. Bad nalor kata ki kynnoh ruh de ba ma shu poi ha ïing hana u rah da ka tari bad kumta ter ter kumba phi la ïohi. Te ha ka jingshisha ka aiñ kam shu shah, ka constitution jong ka ri India kam shu shah ïa uno uno u briew lane ïa ka bor pulit ban siat ïap lada dei u briew ba shah file FIR lane don ka jingshah kynnoh ba u leh kino kino ki kam sniew. Ka kamram jong ki pulit ka long ban arrest, ban kem ïa u lada don kano kano ka jingkynnoh lane ka jingsuspect kaba u don kti ha kino kino ki kam sniew. Kem, rah sha thanat, rah shapoh ki phatok, produce hapoh ka court, bad investigate ka dei ka kamram jong ka court. Bad lada poi haduh uta u pud ba u la leh ita ki kam sniew kiba poi haduh kaban ong ïa ka life imprisonment lane ban phasi, ka dei ka kamram jong ka court haduh ba ynda la dep ban convict shuwa ïa uto uba shah kynnoh ha kaba u leh ba u don kti ha ki kam sniew. Te kane ka jingleh bad ka jingshah pynïap ïa u Bah J D Thangkhiew ka dei ka jingshah ïuhroit kaba im im peit peit da ki bor pulit, da ki bor jong ka aiñ, pyrshah ïa ka hok long briew man briew kaba ktah ym tang ïa une uba shah kynnoh, hynrei ka wanrah ka jingma ruh kaba khraw ïa ki paidbah kiba bun balang, ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Na ka liang jong ngi ka sur paidbah ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh riewkhraw kaba i kumba dei pynman kane ka pulit kum ki lehnoh. Ki dei kita ki riewkhraw kiba ngi la duh ka jingshaniah haduh katta katta ïa ka sorkar Meghalaya kaba mynta bad kumjuh ïa ka tnat pulit lada ka treikam ha kane ka rukom. Te na ka liang jong ngi ngi pynrem jur bad ngi pynpaw ruh ka jingsngew synei bad ngi phah ka khubor sngewlem sha ki longïing ki longsem, sha ki khun ki kti, sha ki khun ki kti jong Bah J D Thangkhiew, ïa ki kurim bad ki bahaïing basem jong ngi baroh. Bad ha kajuh ka por ba kane hi ngi pynrem jur, ngi pyni ïa ka jingtlot treikam jong ka sorkar Meghalaya bad jong ka jylla Meghalaya hi jong ngi baroh kawei. Bad hangne ka jingkynnoh jong sorkar lada ka treikam ha kane ka rukom. Te na ka liang jong ngi ngi pynrem jur bad ngi pynpaw ruh ka jingsngew synei bad ngi phah ka khubor sngewlem sha ki longïing ki longsem, sha ki khun ki kti, sha ki khun ki kti jong Bah J D Thangkhiew, ïa ki kurim bad ki bahaïing basem jong ngi baroh. Bad ha kajuh ka por ba kane hi ngi pynrem jur, ngi pyni ïa ka jingtlot treikam jong ka sorkar Meghalaya bad jong ka jylla Meghalaya hi jong ngi baroh kawei. Bad hangne ka jingkynnoh jong sorkar ka long ban teh lakam ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ban kem ban trei tyngeh, lada ngi peit katkum ka jingpynrem jong u Chief Minister, ban kem ban leh tyngeh ïa kino kino ki briew kiba don kti ha ki kam sniew. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, hato ka sorkar Meghalaya bad ka tnat pulit ka jong ngi ka la leh aïu ïa kito ki kam, ki jingshah pynïap, ki jingjia shah pynïap jong ki longkmie kum ha Laitumkhrah, ha kiwei kiwei de ki jaka hapoh Nongbah Shillong bad kum kiwei de ki jaka kiba don hapoh Jaintia Hills, sha West Khasi Hills, ka thaiñ Rambrai, ki jingshah pynïap, ki jingshah thombor jong ki longkmie bad jong ki khynnah samla, jong ki khynnah skul? Hato ka tnat pulit ka la lah ne em ban sei madan, lada dei ban set shuwa tang ha phatok, nai ong ban siat ïap lane nai ong ban phasi, tang ban kem shuwa, ban thep ha ki ha phatok bad ban pynshitom ïa kita kiba don kti ïa kane ka kam? Baroh kine ki kam, ki kam sniew, ki jingshah pynïap, ki jingshah thombor jong ki briew kiba lui lui, shu sahkut tang hapoh ka SIT, Special Investigation Team, sahkut tang ha kiwei kiwei de ki jingtohkit. Te kane hi ka pynpaw ba kane ka jingshah thombor ka dei ba ka tnat pulit ka tlot ka rukom treikam ka jong ka bad kam treikam hi ruh na bynta ka jingbha jong paidbah ba bun balang, ban wanrah jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong kiba lui lui, ban wanrah jingshngaiñ ïa ki longkmie, ban wanrah jingshngaiñ ïa ki kynthei khynnah, ban wanrah jingshngaiñ ïa ka imlang sahlang, bad ban ïada ïa ka jylla na ka jingshah thombor kiba har rukom. Hynrei i kumba ka treikam shiliang khmat ban jied pynban tang ïa kino ki bynta kaba don ka interest jongno re jongno, jongno re jongno. Hynrei ki thombor, ka jingthombor ïa u Bah Cherish Thangkhiew ka pyni shai ba ka don ei ei shalyndet, don ei ei shalyndet kaba ngim lah ban shaniah ïa ki heh sorkar kiba ai hukum ïa ka tnat pulit ban thombor ïa kane ka kam, wat haduh ban shim ïa ka mynsiem briew da ka lynti ka bym dei bad kaba long be-aiñ, ngi lah ban ong, bad ka long be-aiñ bad kaba long riewkhlaw haduh katta katta, kaba dei hok na baroh ki nongshong shnong jong ka jylla bad jong ki briew kiba don ïa ka jingthiplem ba kin pynrem jur ïa kum kane ka rukom treikam kaba long riewkhlaw bad kaba ngim lah ban pdiang hapoh ka imlang sahlang. Ngi dei ban tip ba ka jylla Meghalaya jong ngi bad ka ri India jong ngi ka dei ka ri synshar paidbah, kam dei ka police state, ka dei ka welfare state. Balei ki thombor haduh kane kane? Balei ki ai bor haduh kane kane? Na kata daw, na ka liang jong ngi kum ka sur paidbah ngi dawa ïa ka sorkar jylla, daw, na ka liang jong ngi kum ka sur paidbah ngi dawa ïa ka sorkar jylla ban thung bad kumjuh ruh ïa ka sorkar kmie ba ki interfere ïa kane ka kam ban thung da ka independent inquiry, lada dei da ka judicial inquiry, lane kan shimti hi noh da ka National Human Rights Commission, khnang ba ka hok jong u paidbah ba bun balang kan ïeng sa shisien pat, khnang ban lait na ka jingshah thombor da ki briew kiba don ha ka bor bad da ki briew kiba don ha kata ka shuki, lane kiba don ka jingïaimat sniew kaba da kumwei pat. Lada kane ka rukom ngi i kumba ka jingthmu jong sorkar Meghalaya bad ka tnat pulit ka long ban set beit, ban set beit ïa ka shyntur jong uno uno u nongïalam seng bhalang, jong kino kino ki riewtrei mon sngewbha, jong kino kino ki briew kiba don, jong kino kino ki kynhun kiba thmu hi ban object lane ban criticize lane ban buh jingkylli ïa ka sorkar, ban pyrshah ïa kino kino ki kam leh donbor jong kano kano department jong kano kano sorkar. I kumba ka ïalam sha kata ka bynta ban set beit, ban pynïap beit, ban khang ïa ka sur jong paidbah. Kane ka jingthmu ka thew shata. Phi kynmaw ne em ïa u Bah Poipunhun Majaw? Dang tang katno snem haduh mynta ka jingshah pynïap ka jong u, shah thombor jong u, haduh mynta ka tnat pulit kam pat lah ban leh ei. Kane ka dei ka jingtreikam kaba shiliang khmat haduh mynta. Hooid, ngim kyrshan ïa ki kam ïa umsnam, ngim kyrshan ïa ki kam sniew, hynrei ngi ïeng hangne na bynta ka hok long briew man briew ka jong u Bah Cherish Thangkhiew bad kumjuh na bynta u paidbah jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Ngan ai nuksa ïa phi tang kawei shuwa ba ngan pynkut hangne. Phi kynmaw ïa u Ajmal Kasab, u international terrorist, uba don kti ban pynbthei bom hangtei hapoh Mumbai jong ka jylla Maharashtra ha u snem 2008. U dei international terrorist. Haduh 166 ngut u la pynïap. Hynrei ka sorkar India bad ka sorkar Maharashtra ka shim por haduh saw snem, haduh saw snem ïa u Ajmal Kasab uba dei nangtai na poh Pakistan ban phasi ïa u. Kata ruh da ka hukum jong ka court. Ym dei ba ka rai jong ka sorkar, jong u minister lane jong u DGP lane ka rai jong u SP lane ka rai jong ka tnat pulit. Em, da ka rai jong ka court. Na kata daw kane ka jingleh mynta ka sngi ruh ka dei kaba dei hok ban ïoh ïa ka jingpynrem bad ha kajuh ka por ngi kyrpad bad ngi dawa ruh hangne ba ka sorkar Meghalaya lada ka kwah ïa ka jingsuk, lada kwah ban ai ka jingshakri kaba bha na bynta u paidbah, ka dei ban pynshai, ban kem, ban suspend ïa u DGP, ban suspend ïa kito ki SP kiba don kti ban wan hangne, ban suspend bad ban thung da ka inquiry kaba laitluid khnang ba ka aiñ kan ai ka jingshakri kaba hok bad ka aiñ kan lah ban sei ïa ka jingshisha, ym don mano mano ba lah ban interfere lane.